Ïa kine ki drugs kiba la ïoh kurup na ki hynñiew tylli ki district jong ka Ri Lum Khasi bad Jaintia la thang noh hapoh ka karkhana Dubilat kaba don ha Lumshnong ha ka district East Jaintia Hills da ka District Drugs Disposal Committee jong ki hynñiew tylli ki district. Ki bor kiba dei khmih ki la pyntip ba ki drugs kiba la pynduh jait ne thang noh ki kynthup ïa 183 gram u heroin uba shong dor 34,83,678 tyngka, 296 kilo u kanja uba shong dor 6 klur 97 lak 68 hajar tyngka, 9 kilo ki yaba tablet uba shong dor 1 klur 48 lak 39,500 tyngka, bad 2,793 tylli ki dawai jyrhoh Phensedyl kiba shong dor 27 lak 90 hajar tyngka. Bad u dawai kuli R7 534 tylli uba shong dor kumba 2 lak 13,600 tyngka. Ïa kine ki drugs kiba la thang noh ki dei kiba la ïoh kurup na ki 58 tylli ki jingjia kiba la pynngat ha ki kyndon jong ka aiñ NDPS.